Ha ka jingpynshai paidbah na ki nongïalam ka party Congress kaba la long mynnin ka sngi 18 tarik u Rymphang 2025 hapoh ka shnong Khrang 12 shnong. Dei kane ka sorkar ba mynta ba la ïadon lang ka NPP bad ka UDP. Ha ka jingïalam jong ka NPP kaba la khñiot ïa ka dor ki mar rep khamtam eh u synsar uba long u budlum ki nong 12 shnong, ha kaba baroh ki thliew ïing briew ki im ja da kaba rep synsar. Nga long uba don bok ban poi ha kane ka sngi kaba mynta, ha kaba nga ïohi ba ka sorkar Meghalaya ka don mynne hangne ha ka shnong jong phi. Naduh Deputy Chief Minister, naduh Chairman jong ka department bapher bapher na ka party UDP, ki don hangne mynne. Namar ba ha ka sorkar Meghalaya don lang ka UDP, don lang ka NPP, BJP bad kiwei kiwei. Mynne haba nga da tip ba ki wan, ba ka wan kane ka sorkar ha kane ka shnong ka jong phi, nga la dei ban poi lypa naduh mynnin ban pynkhreh ïa ka slogan kaban ong, ko ma phi ki nongïalam ha ka sorkar, lano phin pynkiew noh ïa ka bai synsar, kumba la ong da u Bah Alexon Diengdoh mynne. Namar ka shong ha ka kti jong ki ba kin pynkiew lane ban pynhiar ïa u synsar. Ki la ong ha ka por ka sorkar Congress ka dor u synsar ka dei haduh 130 bad 140 shi kilo. Hynrei naduh ba wan hi kane ka sorkar ba mynta ka dor u synsar ka la hap kynsan shaduh 30 tyngka bad 40 tyngka shi kilo. Ha kaba ki paidbah kane ka thaiñ ki la ud bad bynñiaw. Ka dor ki marbam ba thied na ïew ki kiew dor la jan man la ka taïew, ki la ong. Hynrei ka dor ki mar rep khamtam u synsar ki la nang hiar arsut. Kaei ka rukom pyrkhat kaba kum kane na ka sorkar ïa ki paidbah nongrep, ki la ong. Shuh shuh ki la ban jur, i Bah B V Rymmai i dei trai shnong na kane ka thaiñ, kumta lada ki paidbah kin jin da la jied ïa i, kan long ka nuksa ïa ki khun samla bad kiwei pat ki pateng ki ban sa wan. Shnong, phi don ka jingkitkhlieh, phi ïa shong khop kumne naduh mynstep. Ki la don ki jingïalang bapher bapher. Nga ai sngewnguh ïa phi shibun na khlieh ha ka jait. Khublei ïa ka jingdon ka jingkitkhlieh jong phi, ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang. Ha kane ka shnong Khrang jong phi, ba mynta ka sngi hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka la long thik kum kawei na ki procession ba radbah. Balei nga ong kumta? Namar lai tylli ki kynhun ki la wan shane. Ka kynhun ba nyngkong ka dei u khun ruit. Ka kynhun kaba ar ka dei u khun ruit. Kynmaw ba ka kynhun kaba lai kaba wan khatduh u dei u khun trai. Haba wan u khun trai, phin ïa leh kumno? Phin ïa beh ne phin ïa khot ïa la u jong u khun uba na kane ka shnong ka thaiñ jong phi? Kaei kaba phin sa ai jubab? Ka dei ha ka 21 tarik ba phin sa leit shon ïa ka shap ka jong phi. Nga ong ha phi sa shisien, lada ma phi ki nong 12 shnong, area baroh kawei, phi la ïoh ïa une u nongmihkhmat, kynmaw ba la dei u ksai uban ïalam ïa kane ka shnong jong phi. Lada phim jied, kynmaw phin ym ïoh shuh ki nongmihkhmat nangne lano lano ruh. Ki khun ki kti jong phi kiban sa nang wan, ki dei kiban bud ïa ki dienjat jong i Bah Bnoh, iba dei shnongtrai nangtai napoh Mawshut. Dei kin bud dien ka khun kynthei, ka khun dap kynthei, ne u khun dap shnong, ki ksiew ki jong phi, ne ki khun kha khun long ki jong phi kiban nang wan. Ne ei kin bud ïa kine ki matti ban long kum ki nongïalam na kane ka thaiñ 12 shnong. Lada ïa une u ksai uba mynta, u ksai nyngkong, u ksai saw, uba sdang ban ïalam, phim lah ban jied ïa u, phim lah ban khap noh ïa u. Kynmaw, phi la buh lypa ka dieng pynkiang kaba radbah ïa la ki jong ki khun ki kti kiban sa wan ha kiwei pat ki pateng na ki kop ksiar kop rupa jong kane ka shnong ka thaiñ. Kumta u kyrtong ka seng Congress Bah B V Rymmai ha ka jingpynshai paidbah ha katei ka sngi i la pan jingkyrshan na ki paidbah nongshong shnong ka constituency Sohra ba kin ai ka jingjop ïa i ha kane ka MDC election 2025 ba in mihkhmat sha ka Khasi Hills Autonomous District Council ba in ïasaid ban pynkhlaiñ khamtam eh ïa ka Sixth Schedule. Kiba kynthup ïa u pud u sam, ka khyndew ka shyiap, ki riti ki dustur bad ki dorbar shnong, dorbar raid bad dorbar hima sima. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Khublei shibun. Ba ki khadar shnong ki dei ki pro jabeh jong ka hima Sohra. Wat pynbeit ko Bah Prestone ïa ki nongkhrang, ïa ki nongkhadar shnong bad ki nong Sohra hi, namar kim dei kiba beit. Phi lah ban pynbeit ïa kiwei pat, em, ïa ka khadar shnong wat wan pynbeit. Phi ïohsngew Bah Warbon i kren balei ba ki wan hangne, ba wan ai phi da ka pisa. Ka 500, 1000 kan pasiaw ban ai phi ba phin kyrshan ïa ka party jong ngi. Hynrei la kata kumno ne paidbah khadar shnong. 1 kilo synsar ha ka por Congress 130. Mynta phi dei kumno? Nga tip ba 30 lane 40 tyngka. Nangta da dei 100 tyngka 1 kilo ïa phi. Ha 1 kwintal kumno? 10,000. Ai ïa phi pat da 1000. Ha ka shiah ka ïam pha synsar ïa phi. Kumno phi kamai synsar? U barit eh 10 kwintal. U barit to. Bad ne 10 kwintal ñiew ma phi kumno lak. Phi la duh kamai na ka kam ki leh mutlop jong kane ka sorkar. Ban pynhiar ïa ka dor synsar. Da kaba shim ïa ka pisa na ki Marwari ban khadar bad ïa ngi ki paidbah. Kata ka dei kaba nga bret ha phi ruh ba phin pynshong ïa bniah ïa kine kiei kiei baroh. Kaei ka party Congress, i kong la batai mynne. Ka party Congress ka dei ka party kmie. Ka dei ka party kaba rim tam ha ka ri bad ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Ka party Congress, nga ong ïa phi ba dei kane ka party kaba ai ïa ngi ka jinglaitluid ïa ka ri India bad ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi na ka jingshah synshar donbor ha ka sorkar phareng. Ba dei kane ka juh ka party kaba ai ïa ngi ka jinglaitluid na ka jingshah synshar donbor ha ka sorkar Assam, kaba la mut ban pyntngen jubor ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin kren bad ba ngin thoh da ka ktien Assamese. Ka ktien ki riewstad ka ong, im ka ktien, im ka jaitbynriew. Lada ka ktien ka la duh noh, ka jaitbynriew ruh kan sa jah rngai noh. Dei halor kane ka nongrim ba ki longshuwa manshuwa, ki longkñi, ki longkpa jong ngi ki khie pyrshah ïa ka sorkar Assam. Ba i la pyrshah ïa ka ban mih noh na ka, ban mano ba ïarap i Bah Than, i la ïathuh ba dei ka sorkar Congress, ba dei ka party Congress ka lyngba ka Indira Gandhi kaba long Prime Minister ha kato ka por, ka ai ka jylla ba la ka jong, kaba la tip kum ka jylla Meghalaya, ba ngin synshar da lade lade. Lada ngi phai sha ki policy treikam jong Congress, ngi shem ba ka party Congress ka dei ka party kaba pyrkhat bad ba ïohi jngai shisha ban kyntiew ïa ka rep ka riang. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka story kaba lyngkot. Ba snem 1965, 66, ka don ka jingkylluid bam kaba shyrkhei hapoh ka ri India bad hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi ban pyndap bam ïa paid shi tulop jong ka ri. Ka sorkar Congress ka hap ban thied ïa ki marbam na shaduh Amerika. Hynrei kano ka lah ban thied bam na shabar, ka long kaba eh. Kumta ka party Congress ha kato ka por ka wanrah kawei ka policy kaba la tip kum ka Green Revolution. Lyngba kane ka policy ka Congress ka pynkhlaiñ ïa ki mar rep, ka pynshlur ïa ki paidbah ba kin thung, ba kin tep, ba kin dep, kin riang, kin ïeng halor ki jong ki kjat. Ka ai jingïarap ïa ki, ka pynkhlaiñ ïa ki ba ki lah ban ïeng halor ki kjat. Dei na kata ka daw nga tharai phi ïohsngew ba ha ka por ba ka sorkar Congress ki nongrep kim pahuh bai. Kim pahuh bai, kim don kano kano ka jingkynduh. Kumba nga ong mynta dei na halor kane ka nongrim ka party Congress ka ngi lah ban buh synsar haduh 130. Hynrei kane ka sorkar kaba mynta kam don kano kano ka jingpyrkhat ban pyntiew ki nongrep. Nga ong shuh shuh ïa phi ba ka party Congress ka dei ka party ba peit ïa ki ba jynjar jynjar, ba duk ba shitom, kumno ba kin ïoh la ka bam ka dih. Bad ïa kane ki rangbah ba la kren mynshuwa ki la kren. Naduh Bah Than, naduh Kong Olivia, halor kaba dei bad ka 100 sngi. Haba kren ïa kane 100 sngi hangtei ha Laitryngew, iwei i longkmie i ïeng, i ong lada ym don ka 100 sngi nga la duh tiew. Balei? Namar ki por ba mynshuwa ka Laitryngew bad ka thaiñ Sohra jong ngi ki im da ka kti dewïong. Hynrei mar ïa khlem ka sorkar Congress, wan kane ka sorkar MDA, NDA, ka sorkar NPP ka pyndolor ïa ka kti dewïong, ka khar. Ki paidbah hangtei ki phai khmat sha ka kam ti shyiap ti maw kum ka lad kamai jakpoh jong ki. Hynrei ïa kata ruh khang, Pumding ruh khang, MCCL ruh khang. Ha kaba kut ki phai khmat sha ka 100 sngi kum ka lad kamai jakpoh jong ki as sangsad. Ym don lad da kumwei pat. Kane ka sorkar nga ong ïa phi kam dei ba pyrkhat na bynta kiba duk ba suk, kiba jynjar ba shitom, em. Kane ka sorkar ka pyrkhat tang ïa kita ki heh spah kaba ki khot ki high level. Ti dewïong u baduk ka sorkar ka khang. Ti maw ti shyiap u baduk ka sorkar ka khang. Ti ki riewspah ka sorkar kam khang ka shah. Ta ka daw nga ong ïa phi ba mynta ka sorkar ka la ai ration ïa ki heh spah, ki high level ki lah ban ti dewïong. Bad shuh shuh nga ong ïa phi ba hangtei ha thaiñ Shella, ha Sohbar, Wahlong, Mawlong, ki heh spah kiba ki khot ki high level ki ti maw man la ka sngi. Ki shalom sha Bangladesh, ka sorkar kam khang. Ka ai bor ïa ki namar ba ki heh spah. Kane ka dei ka rukom pyrkhat jong kane ka sorkar ba mynta. Lada ti maw ti shyiap u baduk ka sorkar ka phah bud da pura nadien. Ti dewïong ym bit. Kaei kane? Kane ka dei ka jingeh halor ka jingeh. Kaba mynta ka buh ka jingeh haduh katta katta. Nga ong ïa phi ba la ym don ka policy Congress baroh ngi nangne ngin hap ban phet shnong noh. Nga tharai phi kynmaw biang biang, mynba dang don ka sorkar Congress kumno ka pynroi, ka wanrah ïa ka lad ban ïoh kam ïoh jam hapoh kane ka thaiñ Sohra jong ngi. Ka sorkar Congress mynba ka dang don ka bor ka peit ba ka Sohra jong ngi ka dei kaba lili pynpen. Ka bym long ban thung ban tep ban dam ban riang kumba long ha khadar shnong. Ki briew ki im na ka ti dewïong ti shyiap bad ka kam MCCL. Lada khang ine da ei kin im kumta ka sorkar Congress ka tu ka por ka wanrah ïa kawei ka policy kaba la tip kum ka Meghalaya Tourism Development Forum. Lyngba kane ka policy ka sorkar Congress ka pynkhlaiñ ïa ka jaka jingïaid pyrthei ban long kaba bit pyrbiang na bynta tourist ban wan ïa jngohkai ba kan long ka lad ïoh kam ïoh jam. Bad ngan ong ïa phi ha u 2005 ka sorkar Congress hapoh ka jinglong Chief Minister Bah D.D. Lapang i wan plie kawei ka Eco Park hangtei ha Mawsmai bad i pynbna ïa ka policy kaba dei ka homestay. Ha kaba i pynshlur ba baroh ki nong Sohra ki dei ban ai jaka ïa tourist ba kin shong kin sah ba kan long kum ka lad ka kamai jakpoh jong ki. Bad kane tourist slim ha Sohra la nang pynïar shuh shuh da i Doctor Khunji. Mynba i dang long u MLA na ka party Congress i la wanrah ïa ka development naduh Mawkdok haduh Mawsmai. Bad mynta kumba phi i naduh Mawkdok ter ter ki mih ki dukan kiba ai kamai jakpoh ïa nong Sohra, ïa ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Tang kiba dei hadien nga ong ïa phi ki la lah ban im kamai jakpoh ban bsa da jong ka ïing ka sem. Sa kan ïoh tam na kiwei kiwei. Na kata ka daw nga ong ïa phi lada kine ki dei policy Congress. Lada ym don ka policy Congress kynmaw ym don jingim ha Sohra, ym long shuh shnong ruh. Nga ïa ngan ba ba sha shnong Sohra. Te da ïong ruh khang, te shyiap, te maw ruh khang, pamdeng ruh khang, MCCL ruh khang, hap shnong. Hap shnong. Ym don jingim, hap wer ba war ka mai jakpoh. Hynrei sngewnguh, namar ka don ka mati jong ka sorkar Congress, kum ka shispah sngi. Kum u tourism, kiba ai sha ka lad ka mai jakpoh. Hynrei kynmaw nga ïa phi ba ka thaiñ Khatar shnong ngin sa bat shnong. Lada ka dor synsar ka nang her kumba her mynta em, phin hap shnong ban im shuh. Ha war bylla kaba ïoh ka mai jakpoh. Kane ka sorkar kam pyrkhat lem ne kata. Tang ban biang lade kam salia. Na kata daw ngin donkam ban kyndang noh ïa kane ka sorkar. Ngin donkam ba lada ine i tdeu jong ngi ngin pynkit noh, ngin pynkut noh ïa kane ka sorkar. Bad kata ka shong ha phi. Ka shong ha phi ki paidbah. Kam shong ha nga, nga shu pynshai ïa phi. Hynrei nga marwei ngam lah leh ei lada ma phi phi mah ïa ka jingkyrshan ïa nga. Kynmaw nga ong ïa phi ba ka sorkar Congress ka dei ba pyrkhat ïa ba duk ba suk, u kup shiliang u sem shiliang. Ka sorkar Congress ka tip ba don ki briew ba duk ba duk tam. Ki bym don ka ïing ka sem ban shong ban sah. Kumta ka wanrah kawei ka policy kaba la tip kum ka IAY, Indira Awas Yojana. Ba lyngba kane ka policy ka sorkar Congress ka ai jingïarap ïa ki ïing kiba duk kiba duk tam ba kin shna la ki jong ïing ki sem ba kin shong kin sah. Kata ka dei ka mynsiem jong party Congress. Hynrei kane ka sorkar mynta, ka sorkar NPP, UDP ki mut ban pynduh hapoh jingïalam jong sorkar BJP. Ki mut ban pynduh hynrei namar kim lah ba ka la dei ka. Kumta ki pynkylla noh tang ka kyrteng na ka IAY sha ka PMAY. Ki dei ban sngewthuh ïa kata. Kumba kren i kong mynne shispah sngi ki mut ban pynduh ki thlia phi laiphew jait. Ba wan u khaw ration ruh namar ba dei ka mati Congress. Kane ka sorkar mynta kam lah peit slem. Balei ka pynduh ka MCCL? Namar ka dei ka mati Congress. Ka dei ka mati Congress kumta ki leh ban pynduh. Wan ïa tyngka nga tharai phi dang kynmaw thik thik ba ka la pynduh. Kano ka jingjynjar phi ki paidbah kito ki por ba shah pynduh ka tyngka Congress ha kito ki por ba dang wan mar khlem ka Congress. Nga tharai phi dang kynmaw kata. Ka nongrim jong nga ba nga ïeng election kaba nyngkong ka long ba ngan pynneh pynskhem ïa ka riti dustur kaba la saiñdur long shuwa mynshuwa. Namar ka riti synshar jong ka ri India kaba la peit dak hapoh Sixth Schedule ruh, ka District Council ka long ba kan ri kan sumar, kan ïada, kan pynneh pynsah ïa ka riti dustur kiba la saiñdur long shuwa mynshuwa. Ïa kata ngi dei shisha ban pynkhlaiñ. Kaei ka riti ka dustur? Ka riti ka dustur ka kynthup ïa ka rukom im, rukom long ka jong nga jong phi. Ka kynthup ïa ka dur ka kheiñ kur ka kheiñ jait, ka kheiñ kha ka kheiñ man. Kita ki dei kaba ngin pynneh, ngin pynsah. Kumba la sngewthuh long shuwa mynshuwa, ym dei ngin pynkylla da khongpong. Ym tang kata, ka kynthup lang ïa ka ktien ka thylliej, ka ktien ka thylliej, ka khyndew ka shyiap bad kumta ter ter. Nga ong ïa phi ka ktien ka thylliej, lada ma ngi phi ki nongkhrang phim kren khrang shuh, phim dei ki nongkhrang. Lada nga dei na Sohra nga dei Khasi, ngam kren Khasi shuh, ngam dei shuh Khasi. Ngi dei ban pynneh, ban pynkhlaiñ ïa ka ktien ka thylliej la jong. Nga ong ïa phi ba ka jaitbynriew jong ngi mynta ka dang ïaksaid ban pynriewspah ïa ka ktien Khasi, ban pynrung ïa Khasi ha Sixth Schedule jong ka riti synshar jong ka ri India. Nga ong ïa phi ba nga dei uwei na ki nongthoh kot uba la thoh bun tylli ki kot. Nga thoh shaphang ka Hima Sohra, nga phai thoh shaphang ka Hynñiewtrep bad bun kiwei kiwei pat. Bad mynta nga long uwei u dkhot jong ka Khasi Author Society. Bad ka Khasi Author Society ka la khih ka la ksai mynta ban pynrung ïa kane ka ktien Khasi jong ngi ha ka Eighth Schedule. Bad ngi la leit shah thngan shaduh Delhi ruh ban pynbor ïa ka sorkar India ba kan ithuh noh ïa ka ktien Khasi ba kan pynrung hapoh kata ka khynñiut kaba phra. Kata ka dei ka bynta kaba nga sngew ka kamram jong nga lada nga jop ngan pynkhlaiñ ïa kane ka jingïakhih. Khnang ba kan im ka ktien, kumba ong ki riewtymmen, ki riewstad, im ka ktien, im ka jaitbynriew.